Tamasa pen inam ki jingbam tanrai jong ki ri ba pher ka prthei kabalatip kum ke indigenous dera madre kalakut no men ha kanyau tarek unai weng ha ka tamasa ka bahe ka bala penlong hajan ka lau kentang mau plang kani ka international mai Ramew kalasdang na du ka laiterek mentau benai ha ka school ba ne hu Shillong bat ka bala penlong ha ki jaka ba pher jong Shillong bat kum ju ru shikatu ka ne ki shnong bat khamtam ha ka ne ka sngi ka bakon kani ka tamasa ka long sha ka ba shongshen bat pen khi min sim ya ka jala bat ki wei bat ki rilum ki bon ki wei ki jala ki la poi ka te ka jaka ka bakon de ki lak ngut kun thup na du ki khana ki samla bat ki rangba Agani kasngi ki Paidbah ki lai kani manyang lain ban lai thiet ki jingbam tanrai balawan ra na keleng ka jaka kum na rilum khasi jaintia bat karu ki jala na kiri India bat khandiat na ki wei kiri ki Paidbah ki leyo ban sakhiru ki jingshat tanrai balapan shong tangi ki breu ki balawan na bar kari India Agani kasngi kul aidon kat lang menteri rangba ka jala Dr. Mukul Sangma harangkat ka jingwan sendran lang ki menteri sarkar bat ki officer One auspicious day, a day determined by the priest code. What is this? Huh.